Kiba bon kinong shong shinong jong ka rilom jaintia kila pen pau ka jing sau diaw mensem halo ka jingle eklet jong ka sarkar nadu ka sarkar jela halo ki bor penya district klem kanu ka jingle buram ya ka sgi bala thau ya ka district bapura jong ka rilom jaintia ha ka arfu artarik jong uram phang ka bala kinjo badap san pos nempura mencha ya ka rilom jaintia lapan yo district pura shiprai hadin ke jingyo ye ke jilla papura ka megalia kumba ke jilla kala rakhe ye ke ni ke jingdap san post nem kumtaru ka rilom jaintia ru kala dap san post nem pura menta ke sngi arpo artri uram phang ka ek bala pandiao mun sem ye ke nong shong shtong ka rilom jaintia kalong ka jingbam tre jong ke sarkar ban le ai halor ka ni ke sngi ka kraw Habau mopor ulayo abon kren bat katukat neki rangba bagun yo Dr. H. Morman ulapan pau ke jing saudiaw mun sim halo ke jingle lendet jongki bor sarkar halo ke ni ke jingdap san post nem jong ke Giant Hills district Habai kren bat uwe pat usamla rangba uba yedon benta bha hakikam imlang sa lang jong kathan uma kro el pariat ma uru ulapan paw ye jing so bunyaw halo jong ka jingle eklet jong ka sarkar ban le buram ya ka ni ka jingdap san post nem ka jingyo district karilom jaintia Chumen tangin skap ya ka ei ka bakini ki rukmat kidon ban ong bat ban kan tho Giant Hills kala dap mentar kesngi arpu artrek nai Februari snem arjar arpu ar kala dap san pos snem pura na do baka government Meghalaya kala establish ya ka district ha ka khatar ha ka arpu artrek Februari ka khandai spa ni pura te hagine ki san pos snem ado mentar ya iba kisamla hagajaka baka government kandang penkeu kadang ai kiransan bakin peni ya kasap ka jengki bakin yang ki kejat ka jengki baka ai ga bang ilam ka ai bang yo sngew yo I bagi samla kinang ngop shusho ho drugs ke 8 ka jingpang 8 kadang roy dang roy khamtam mentah kani ka West Giant Hill district but East Giant Hill kumjo kani ka bo ka jingma mentah ya bro ar ki district ka jogi tena kata daw kini ki san posnam kini to kidai ki jingun sa ka jing pang ki bra roi ngaliam jonga ni ka por nga sngo ban kantu ban kerseo an khot ya baro khamtam ki bare ki badan po health department ki badan ha ki ka district administration khamtam bat ki nong song snong baro na do kirang ba asno ki seng bhalang makin wan shakman ban chemia kane kum ka wai na ka kam ka bangi habban ya tre khnang bala da kane ka jingpang kanang yo ban roy udrok sudang roy dang roy ka jingpang ka dang kandang kane ka de ba hier pateng hado ka pateng ka ban he ban sam nakata da ma khot kar ya bar wan shakman mangin pendo mangin tuat kilat kelenti bangin la ban yele persya bangin yarap ru yakine ki barang ngop how drops nginang wan ju bangin I men bor I men same ya ki bangat ka jingpang 8 lalangim la ban le menta udak jingeli ubhe tam wala apa ini tengam kwa baka jaj ban re ko jongi naga jalla Meghalaya ka jongi khamtang district bakan long kum ka wai naga district hari India ka jongi kapag government of India kan blacklist no na bakan kan condemn yani takata ka dai ka bang khat yabar snge bhawan ashkman ka por ka khat yani hakane ka sngi jong ka arpu artrik ni bunai February arjar arpu ar na so dai ban ai ka jing kar khurdo bat ka jing kantu jing kerseu thia yabaro kinong shong shnong jong ka Giant Hill district ka bamanta na loka West Giant Hill district niyo sa ki East Giant Hill district ka bala establish ka snem arjar apu khada te ngasnga ban ong ba kani ka jingtap san phu snem kani ka tarik chu ar February arjar apu ar kadai ka jing sa kan mau namar ka wai ka long ba kum nong song snow bar kum try muluk jong kani ka banta ka jong ka jila Meghalaya kadan ka jing singaw diaw baka sarkar Meghalaya
ka district administration kila kelet wat kila lendat ya kane ka sngi ka bakra ka bansa kan ma ar pu ar tarik February ka khandai spa nye pu a menta kla dap san posna tas nyu dio ye kane ka jingla jong government te ka ai ka badan sa lendat ye kata mi nam tep bagi as ngapjar te na lorang taro se banong ba kene ka jinglong lendat jong ki breo ki badan ka sarkar kalawan ka kenten ka banong ba ka jaj benrio ka ba lendat ka ba klet bat ka ba berat ye ka thamai ka ba sedang ye ka jaj benrio ka to ka jaj benrio no to ki jaj breo ka jingma ba ka jingmensa kandan haki kalap lupa na tagada kanai ka sngi ka dai ka singsa kanma bat ni khami lenti na digi pai ka jingkarmen kadam ni lipai ya kini kisan pausnem kala dem aw ka jainti health kom ka district kala dan shibon ke ro ki marpo khandau ngila yo jingtep nang ba ki media nang ba ng thok hubo ba ka revenue ka khajana ka bami nang dobyong ka khlan ka pan im ya ka jala Meghalaya nang ni nang tapat kai ka bangilap menta hadin kisan posnem kata ki jong ka jing ti dewyong ka jing ka khajana kadang hiar kai kada ba ka sarkar ka wanra ya kata ka ban ti dewyong da ka rukom scientific snopla but hagaju ko poro kapas ngosi aga jing sisa ba kat kani gasngi hakba la sedang ya ka Jainti Health District ba kanamdan guno ka jing kenmau lane ka jing pandan burau kat bangi hakine ki banai ki balada ka sarkar jalla kala pelong shibun kita masa na ka banta ban pandan burau ya ka jing dap sanbus nam jong jalla nila ban kili na ka egada imat ka dawi ka longba kumbang ni ihi menta ka district Jaintia ka menta kala don ar ligi district east bat ka West Jainti Hills mana kata ka por don bai tanggo bai district ma Jainti Hills district ni ba nadu ka tahi ka por kani ka district ka jongi ka sha leben ha kiliang baro nadu na kaliang ka sarkar pedeng bat nadu kaliang jong ka sarkar jalaro pet kum keluksa hagawi dai bat ka kot ka khia kiladon ki jing pengkre na ka sarkar ban sedang ya ka medical college haki ardali ki jaka kata gadai ka wai hatura bat ka wai heslong Jainti agam dan kerten dangshan ka sarkar lengba u chief minister jongi konrad sama kila play ya ka nursing school ha Noxton balong ke district badang hadin jong ka Jainti Hills andai don ayu ha ka Jainti Hills district jongi ngim don ro ke bathamai letna ke government college ke bangla don nadu kata ka por pada do menta ka don hitan kata kini ki colleges ki babon pan kidai ki baseng da ki sengniam lane da ki shnong lane da ki kunhun shimet pandakaleng ka sarkar kampan don bagabo ban hagbi dai bat ka koit ka khia rup kumjo te da pilai chikna bundong pai menta nangshen ka chief minister jingi ula play ya lane ula penmana baya ka hospital hakliriat penkiu syaka CHC syaka civil hospital ngomong syaka civil hospital nak CHC syaka civil hospital hanrai kamu dah juga ta nama pet ki CHC jongi baro badan mentaro kimbiang kimpi kuba susi gelong menta kasnong juai tilan ni shim ke history ke sunung joai ro gade ka wei na ke sunung ke barimba na do ki por jong im jentia kani ke sunung joai la dan kat kum gi history but kani ke sunung joai gade ka wei na ke sunung ga ba
kongsan haga jingile lelo jomu kiang nang ba kedan kebenta gua krawa haga jingile lelo jomu kiang nang ba ya kini ngidon ke history ban kershan ya jingtwa ke history ban kershan but haba la thao ya ka Giant Hills district hadin bangile yo ya ka state mo pinpait na history menta tang hadin shibanai hadin bangile yo ya ka district di la town ya ka Giant Hills district de namar gidang sudap pendan buram ya kajing dap san pusnan jong kajela dang honeu kelalengkot di honeu rempang pat hagaju kesnem la town no ya ka Giant Hills district di gemut ba kamdai don hi kajing ye per padang jong gini mo kajing per long tang sibana handai bas ngosi pala da pipet ya ka nong ba juai berega wei na laban on ki lai teli ki shnong ki ba paunam hapo ke bokongsan hapo ka jela jongi ke tura ka shlong ke de juai ro na do bas dang ye ki jela kini ki lai teli ki shnong ki de ki ba kongsan nrei pet ya ki jingdon na ka ne ki shnong ndon ai ro hak ne ki shnong ni don tang ka kyang nong ba gomen college ni ka liang soka mo handrei nimkun no mo tangi kene sarkar handai kene kala jiana do san pusna menswa mo te kabas ngosi shu golong ha gawe dei bat kar company ya kene kishno namar kum kom ne kene kishno ga dei balarim ha ha por menswa ki kishno gidon lagi jong gidong ki baret mo ki menswa gidon be kini ki kishno menswa kishno gidon kini ki than ko chno mo ki yong pia panelia hadin pan kene kisnong jangi kenang he kinang wan ki priu na ki wei pat kisnong ki wei pat ki benta jong bejantia ki lanang thau snong thamai ki mi pat signi ki snong gum ki kim sniang ki mi ki menthong ki mi ki kene yam siang jing sha de wei ni galerim tam ki mi ki de dong la thu bo ba pher mar bang imdan ni kita ki urban local bodies ki snong jangi ki wat kini ba mi thamai ki barim ma onong mo daiwat kini ba thamai ro kamdan plan baro kishnong banda kini ki new township mong la banong namar pi kini ki kishnong ki bahajan ke juai kila kelalong sorry mata kilong niong ketin parang ki sebo semua kumka mi mentedu menta ga por sasaba kan kitu kila kelalong sor ski dan dari kamdan ka plan klik terciwa klik ciro senang ne klik terciro kansa kelalong sor dan plan fi nagaliang ka sorka kaladai ban ya ka new township development ban pet ya kini kisnong gibadan harut jong kisnong joai ba naman ngimla ban kiar na kata kan se develop gini kin se develop ban tri ki kunki new township ban don da ka master plan ban don na master plan namar kumong mani ya kisnong joai bola dan banta ngimla la ya syo pek jinge jungi bat ke surok apa ayom siang kamnya andai mala ye andai ek bangila manle kolong yakin ni tiba thamai ni de bandam ka plan ni de bandam ka master plan kumnung in tray yakin ni kisnong badan marjan yang ka chuai harjing shisha nat kini ka kini kisnong konkret terci ka mimetudu ka saba adu ga yelong pat chegni ke liang pat ka khle terci nak liang ta adu mukla kini baro ni de ban plan ni namar hapo shikho khat sansnem kini kin sakala long kesor long kebenta jong kesor ti sarkar de ban plan ro kata akini kisngi por ban sawal